General Secretary ke MPCC ba Manuel Batwal Yahab ya ke jingkran presiden ke VP ba Arden Mila bersama ba ke jingwanra ke soka ya ke spa ne ke jaka kemet kan penkela ya ke jela kum ke sex state ne ke jela auria kaspa kam de ke jaka badan ki kam auria kidan bun ki khasi ki break tray ha ki resort ba per shabar bat ban keno bakin lek kam auria kam long kebala ban pediang nama kedai ke kam ke jam bagi im jak po nang kani la ong ba manual uba manual ong ba ban ong ba spa ne ke jaka khamet kedai ke jaka kam auria kalong ke bomla ban pediang ma wat haka jela ki don ki dong kam ba penjam ya jingpang ba per halo ke jing berbena ke BPP ban pelong ke jing lang pai ba haka apa tarik hamot pran uba manual ong ba kalong ko beng lada kani ke jing lang kalong tik halo ke project de runong lumpong deng na ke benta ban yarap je jing dawa ka Green Tech Foundation henry lada ki sim ke bu politik dang ban yo bon bat da ke ba pen thu bakla pai ba om dai ban pre ya resort da ba kam ba spa ka dai ba snew ke kongres ke hap ya penrem ya kani ba manuel wa ong ba upai kasi dai ba be ba dai ban thu ha kata rukom ya ki pai ba om man chu pensiong sit tang ban chu bot kambon ban pen klan ya ke party tate ngam ong hi bakin chip kabu politics na kumno ka syong la da ka hal khasngi baki yakhi kadi ka alfu aprik dai la da ki yakhi tikna hi tang na mata ka lumpong deng island ya tu ka dawlun nong bat ki arab ya GTF let's see ngaru ngasngo ba kadai namar ba ka green tech ben supai hi kidi ki khna ki benang khna hi ki pampat shir dah ma do ta kadai tang ka sim ka ba ari mat ki ba kidai yakhi tikna humne kan te makili ki represent ni kita bengi khot ki generation Z mde ki ki khna kadai ka future jang ka jalla jungi ru te lada kanu ka political party ka yad akata kan ti ban yarab yaki masngo ka biang henry lada ka sim advantage pat ka penkela pat bangin day ban play ka resort ka sim pat advantage ban omba ka spa ka di ke basniu ban ki yad para kata ka kombat kin pensu thu baklai ke pat ba ya kata tengin hab ya obviously ngin hab ya kondam kan ngim ya kata te kam la ban long pi long so kom long ru ngathai nga upat khasi khara jungi umde ubet ni di ban pensu thu hata ka kom de tamu chu penchong shit tamu chu yo ki vote khambon tamu chu kham khlan ni ka party le jong kata te ngim kwa kai makan long hata ka kom na ba kam de ka state ka bangi khap shu khi be ka badan te na shu su sno sen ai ki khna kan ka future jong ki kan long kom do la da kat badan ka ba ki kwa ma ki kat ba ki jing su thu ju ki na ma kem de ki ba be na ka green tech do ki khna ki bla start ki bla nang hi te ha ba ki khi e kan ni ki da ka nong rem ka ba khlan te ban ong ba ngin sim advantage pada kata ru kam dei ka ba ngaso ya hap kan ya tu pate kala long immature kalong bala ban shu ong no shisha kala dei shisha bala long bala ya lam baklai ki pa ba namal ba ki spa ban shu ong no ki resort ki kim dei te ki jaka ban dan ki kam auria ki buan ba ki khasi jungi du nang ni ki balik tre shabar ki bab tre hi ki hotel ba pher ki resort ba pher tingin ong no ba bar khoj jung ki le kam auria si te ko bam la long namar ba kadai ka profession no ma chu ong no kadai ka kam ka jam ka ba ki yo jak po na ka to ki im na ka to bat ni wat ha me ga la ru ngi ban ye le hi ka bala banon ra namar ka tourism sector kadai ka sector ka ba let's say ka ba khlan ba ka potential hang ne po meghalaya jung dai namar ka contribution yang tourism sector ya ka GDP ru hadu menta kam dai ka bala he kadang rit hi tang ba ka potential ka dan te ban ngin ong be pat ba ka jaka khamet bro khat ka dai ka jaka kam oria te ka bam la long namar ba wat hang ni hapo state jungi ru nitip ba hi kidan ki nong kham ki ba practice ka ta bangi khot ka herbal medicine and so on and so forth dai ki ayurvedic ki herbal medicine ki nang ba man khamet ki nang ha man ban penjam mi ki brio ki jingpang ba pher kom ki arthritis ki te katuru ka la pipet kum ka definition jong spa katuru ka spa hi kum shathi shapo Europe sha Finland sha hiru ki ya ba wat Switzerland sha hiru ki dan ba kum ki te ban shu ong shu pentho bria pa de ka profession kum ya ta ka kam kum ka ta ban ong bai ba ka de ka jaka ban wana ka sex te ngarung athangi khap ikon dam hi namar kam la ban long hadu ta kan te ngirip ki di masu thu kan ba ka health and wellness ki ba let's say upat ba bro goi ke prathai hi ki wat ma man ta kum no ban yo jing ko jing kha ko biang te ka spa ka ki belong very important kan ya ka development ka state jungi ru
teman orang banyak bakla pat kumta man sulit pin kunthok kumta ki bri ki bam tit ki bli ki snguthu bakla te ka tu teng na sngo bala ya bakla hi pe ko